Ka Jantia Students Unions menta kesngi kalaweng no e kalamayong balasi hanong talang CHC la kendai benai. Hadian balas dang biang yak jing sekri jong ka 108 hapo amlarim subdivision nadu ka santarik jong ulebe aja ar. Laban penkin mau bagi kena asamla ka riwa Jantia hapo ka seng JSU kilayai dawa na ka bos sorkar nadu usnem arja khatpra badang yai buddin ru ha usnem arja arpo ha ka bakila ai dor khas ru shau ba AL hek menteri ka koi ka kia ha usnem araja arpo kumjuru shau James Sangma ubal shimti kumo menteri jong ka koi ka kia ha usnem araja arpo badru lapha kopi shau Ram Kumar director jong ka NHM but Dr. Amanwar director ka DHS MI batsha UMLA jong ka thain nakaliang jong kinongelam jong ka seng kilapan pau ye jing songo ye ka sarkar ka blashim kia halo ka ni ka jing dawa jong ki ha ka jo ka por kilaburu ye ka jing kerpan shaki pai ba bagit pandon kam hok ya ka ni ka 108 na ka benta ka jing rap bai dei bat ka jing pang ka jing shitam lapan kan mauru bakadau bala weng no ye ka jing chakri jong ka 108 ha ki tigi snem ba manchwa ka dei na ka dau ka jing dona palat jong ki phone calls bat ka jing dona jong ki case ha ke te ka por ni kwa ban pentip ya phi ba kani ka 108 ambulance kala don ne po subdivision amlarem ki nong song snong jong ka river hila ban contact kani ka 108 aba don ki papang ba storm kani ki emergency case ba kani ambulance ka ba ai jing yarap lab ki jing san jing siu hila ro namar kani ka ambulance ka don ya kani ki basic life support ki don ki jing yada ro apo jong kani ka ambulance hila ban call ya ka namar mensual adon teng kani ka ambulance ne apo nong talang sesi kila weng no ka de namar ba amdon phone calls amdon case nang tai ki briuro let's say kim padatip hai kan ni ka 108 menta ngi ai kum ka awareness ya phi ba pin call ya kan ni ka 108 lada don ki bapang bastom la ni ki emergency case tang kini ki contain khulesi bun naliang ka seng Jantia Students Union ni so banai burom ya ka sarkar khamtam ya ka DHS kumjuru yu Dr. Amanwar kumjuru ya ki ka bor sarkar ka bala sngap ya ka jingut ka jingnam jong gi pajba jong ka thain anrem subdivision badaliang ka seng kejing dawa kalong ba ya ka 108 ambulance kalong nadu aja khatpra batut tat hadu mentah mene kira yo ya ka 108 apa anrem subdivision tekum kadak ka ba ka seng ka sowan ai burom ne ben seng no kejing ki di melayo ka 108 ambulance pi bai kini ka banar ka banadin ba ka seng ka la men penhiar no kum kadak ben seng kejing ki amar kejing dawa kalong ba seso bat ka dei kejing mentoi ru ya ki pat nosusnong jong ka thain anrem subdivision kejing e ki pat ba khamtam ka pang system jong ni ka thain ka along ka jingdawa ka bla ne bon snem but what tat hado kini ki banai bla dep ru ngilang long ki ba yai bodin da ka benta kini ka jingsem system jong pai ba jong ni ha ka ba ila jando jokermen but ila ka no ka jingsum men ba haba ni lawa e kini banar ba tat hado menta na galiang jong ka hospital naga borsokar kuno ro ki simla weng wat ki pai ba ki nong tre jong kani ka hospital but kino ru ki rio pai ba ru kila kesan ni kani ka jing dawa ka jongi but menta ka kenti ka long ka jing job but ya kata ni ai kublai ya boro hi umdai tang ya ka borsokar ndai wat ki rio pai ba boro ko wei ki bla dan menta kani ka jing dawa ka jongi